Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Thank you, Jhds. Ka Christmas kadai ka ayom ka ba kerpang hiki Kristan ha ka ba ki kenma we ka jingwan long briu Jisu Christ ya kani ka perthai. Kom ka dak ka jing Lehkmen hukum kani ka ayom. Sa sisian part ka Jhds Development Society haringkat ka jing lang bat ka Kublai Germany. Kala penong yang program Lehkmen Christmas bat ki Khynnah ki bawan na ka longying Baduk. Ya kani ka program la penong ka office tray kam jong Jhds ka badan halumbi sentu mi mentudu West Jhds District aka arpu artrik unok pra arhajar arpu lai. Ke Jhds ringkat ke jing lang bat ka Kublai Germany. Kila ai jing erap iki Khynnah ke badan jing duna ha ka yok ka kot da ka ba penchong school A nadu class 1 hadu class 12 bat mentau snem kila don hadu shi spot lai pesawat ki Khynnah we yok jing mentoy ni ki artri ki seng. Ya ka program ha ka ni ka sngi la peniat do ba Dennis Kor Kalang coordinator ka Jhds Haga jinga danang director ke Jhds Father Manbha Pakem nalor ki staff bat ki dekat ke Jhds. Hadin ke jinga lang balingkot la don ru ke jing ot yo ki Christmas bat sam ru ki jing ais ngobha ki shispa lai bu sangut ki Khynnah ki bawan na kolong ying Baduk. Bona beriang ki pada pas hag exam ki congratulations pada pasti bat ki bok ki ruang bat tentu ipi la unang lai ha su bi hag ekure yang ki Neni Lehkmen. Hampan sa A, nato leno A, yang kalat kewayopi, yang kesingeram kewayopi. Lamba ada sekresi dom yang iwaro kemhini. Desi yang kau urus nak walamba kesingeram lang wala Kublai Germany wala Jhds, orang ada pun bagi kambali benda. Ha ka bakut jang program la yuak ru yang jing ruai pen bernya da ukai tor bapau nam ke jela uba banker khar kongor.